Sngawha ay jaya nga khandiat bangan bam. Ladadon kanu ka kam haying jong phi ngan treya ka. Na ka banta kum ka jingsiu. Ngan treya baro ki kam ying. Tangba ay bam shua ya nga. Hadien ngin sapet ya ka kam. Kane ka day ka jinga tu kana ha ka we ka shnong. Shaphang ukhanna balit panja haying ki briu. Ha kata ka shnong. Ladon ka jing sngap jar tang namar ka jing kriat palat. Kadai ha ubnai di sambar, bat kali ka ba kriat ka sapriang ha ki surok shnong ha ka porman step. Ha ka we ka dong, ba syong arngut ki shilok, bat ha kata ka thany, don ka ying ka ba he, shabar jong ka, ki kali ki ba pernai bat ki ba remdor ki yang. Henry ha po kata ka ying, si po benai bela dep, wat lada don ka jing shai, Henry don ka jing dom ka ba omla ban pentengan. Hakane ka ying, lasa u Thomas bat ka tengah jong u, ka Manisha. Ya ka kerteng jong ki briu baro ki penpau da ka jing burom ka ba kraw hapok ka shnong. U Thomas u de unong khayi u bahe, ki don ka pisa ka nam bat ka jing suk baro. Henry si po benai menchua, u khun ba marwe jong ki, u Aaron u layap na mar ka jingpang ka bajur. U Aaron udang si posnem ka arta. Nadu kata ka sngi, ka jing sngew si man ki jaka jong ka ying, ka I kumba ka yam. Ki tiar ya lek kai ki babu ha drawing room, ki dang sa kumju. Ka dur ba pongjan school kadang don ha ka kenro. Ka Manisha ka pek ya ka man la ka sngi. Ha ka we ka step, kat ba kadang tre ka ying, ka Manisha ka syong ha kendong. Bat ka sedang ban yam, namar ka kenmau yu ukhun. U Thomas u yang jar-jar hajan ka jing khangyet, bat u pech sabar. U don ka jing berkat ka ba jeliu ha ka do nuot jong u. Ha kata ka step, ka ka balajia, ka la penpang ya ka do nuot jong ki. Ka Manisha ka dang penku ya ka almari, kensan ka lap ya ka notebook barim. Ka day ka diary school jong u Aaron. Ha ka sla ka baningkong, ha ka rukom thok khana ka ba internet la thok. May bat papa nga iya je pisi bun Kat ba ka Manisha kadang pule ya kane ki kti jongka kilas dang ban khnyo. Ka syong hapo ka madan bat ki umat kim sange kila jau. U Thomas ulawan mare bat ulap ya ka baka yam. Baro arngut ki syong ha sofa ha drawing room. Bat kle kedop iwei. Ki umat jongki ki jau jar-jar hamadan. Ha kata kapor. Don batit tok ha ka jingkhang. Ka Manisha ka nyatno iki umat. Bat kalapli ya ka jingkhang da ka ba persang ban kun yala de ki jing sngosi. U khanna shenrang u badang prasnam u yang hakmat jongka. Kamet ka ba raikho ki jan ki ba jakhlia ki juti ki ba pat. Bat ka jing shai ka ba pher jong ka jing thangan ka pau ha ki khmat jong u. Da ka ba pendat ya ki kti jong u ong artat. Nana sngubha ay jaya nga khandiat bangan bam ngala thangan palat. Ladadon kanu ka kam hangne ngan trei na ka banta jongka ban siu. Ay jabam yang nga kat ban biang ban kedang ya ka kpo jonga. Ka Manisha ka petje u kumba katu kat napor. Ka sur jong u ka ba jai bat ka jinglong lui badan burom hakiktin jong u. Ka rungbet sa ka do nu jongka. Bat kala ong da ka sur ka ba jai. Kun wan rung sepo. Henry ukena umsim na jam watang sin jam ban rung sepo. Ula ong penban ningkong ong ya kam hadien ngan bam. Ka Manisha ka let sakam rasyat. Bat kalawan ra daki ruti badang kluj bat ki jhur. Ukena usyong jar hamadan bat usdang ban bam daka jingsuk. U Thomas u yang na jangai bat pe jakane ka benta. Man ka jingbam jong ukena. Kapan kan mau yu Thomas ya ukhun jong u Aaron. Hadien bala bam ukhna u yang bat u ong. Nana menta to ong yanga ke ka kam ngan le. Ngan sa ki pliang ne ai ya ki jingthung. Ka Manisha la kumba kan jau umat. Henry ka kun halade. Bat ka keli ka kerteng jong pi. Ukhna u jubab ka kerteng jonga ka day u shining. Ngasyong harum jong kane ka shnong. Imei ipa jonga ki day kinong tray bala. Henry baro arngut kilayap haka jingjia accident. U shining ulayatu. Umama bat inya kilari yanga. Henry hangta la snang bat syok yanga man kasngi. Kila pensangi ru ya ka jingpule jonga. Ngapur khat
ladangan tre ban bam halor ngan syak shua ban bam kabhaya nga ban let tre shaway ushining ula ong nana ngalak ni em ban wan hang ne man kasngi ngan tre tang na kabanta kabam kadok nut jong kamanisha kala ka ong ye u kun na duk menta kan ne ka yeng kalong ka jong phiru don manu ban pensat tangan ya pi hang ne ngin tre lang baro Henry pi ha ban pulero ka jing im kan biang klem ka jing nang jing start kikmat jong ushining ki pernai bat ulakali shisha se ngan yo pule don manu ban shipno ikikot jonga Henry hadin ula ong da ka jing artatin nana ngamla ban bam klem tre unong di hasnong jong ni uju ong ba ka bam klem tre ka long kum ka jing pan krong ka manisha ka phu samrkhi bat kala ong to ka biang teman ka sngi phin ai ya ki jing thung pan bek ya ka jing thia jong phi bat bu ikikot ha ka jaka ka badai ushining usdang tre da ka jing sngo komen bat ha ka por jat miet ka manisha ka ai jan ba kho je u ushining ha ba upe chila de ha ka yet ki khmat jong u ki dap da ki umat ha ka sin ka baning kong ka jing long don burom ka pau ha ka tur jong u ha ka ta ka por u Thomas u wan bat u ong shining la shai ngin lech ban penrung school ye phi u shining u kli da ka sur ka basngo komen nana shisha ngan lech school no se ka manisha ka kdup ye u bat kala ong hooi khun menta phim long marwai shu ha ka ta ka miet u shining ulayo bam bha bat thia da ka jing suk ka manisha ka serpai ka khli jong u bat kham slam kala kran hala ka do nut lese ublei ula ayangi ka banta ban imbiang ha ka step ka babut ka dei ka porman step ka bakriat watla ka don ka sngi ka bashai ka jingshai jong ka sngi kadang par suki ha ka nongba kisur jong ki boss school kidang sawa ha ki surok jong ka snong ka manisha ka pan kre yu shining da ki kti jong ka hi ka shirt ka bakhut ka patlun rong blue bat ka bagret ha terpeng jong u shining udang pejela de ha ka yet bunsin u shem jing ban ngej ba u de uta uju u khana u ba menen ha surok u ya ta ka jing thangan u Thomas ula pan khre la pa ya ka kali ka manisha ka bu e ka kti jong ka ha ka khli jong u shining bat ka ong ye u wat shep ting khun don manu u baret ne kraw ha ka jing pule u shining u ko ong hu khli Henry ka do nut jong u ka tit stat haba uyo ya bungut ki khana ha get school u shining ulas nyukia ringkat katiang ki khana ki ba phong uniform kumju ki dur ba kaman bat ki kot ha ki kti u shining usngeu kumba ula wan chka weipat ka perthei ha office jong u principal la ya gran shaphang ka admission bat u Thomas ula pendep ya baro ki kot kisla haba la pha u shining ha classroom katu katne ki khana ki peje u da karukom ka baphala don katu katne kirki katu katne ki shupeje u ha kata kapor uwe u khana ula pliet ja ka tiffin jong u bat uwe pat ula ong ime jong ngaru ijushet paratha kumne ha kata kapor kado nu jong u shining kala kende bat uperkhat halade menta ngaru ngaladon mei hadin ba ulawan phai saying u shining u yathu ya ka manisha bat u Thomas ya baro ki benta shaphang ka school kumno unong hikai u phu samrkhi bat pensyong ya u bat katu katne ki khana kirkhi ya u bat kumno ki ai ka kti banyalong parlok bat u Thomas u bu e ka kti haterpeng jong u bat u ong khun ka jing sedang ka long ka ba e khandiat ka manisha ka aidut ya u bat kala ong ka jing trai shitom kam jule no e bat om jule thali kisngi kilayat u shining ulas dang man penlet jing mut jila de shaka jing pule ha ka jing sedang ka subject mathematic ka shem jing e ya u hadu ba u ha banyam u tho bakla ya ki kentien bat ka kopi jong u ka long ka bom khoj bunsin u yam jar khanang ban omdon manu ban yo i ya u Henry ka manisha ka jushong ha jan jong u ha ka por jan miet ka batai history kum ki khana bat ka hikai mathematic dak ba panlong ya ka kum ka jing ya lakai u Thomas ru u wan phai kloi na office ban ya rap ya u ban pensngo thu ha ka ju ka por ki jing ya kren ba pher ki stang ban mi ha ka snong
Katu katne ki ong ki don shibun kaspa Henry ki shim ya ukana uba klem kepa na surok. Katu katne ki keno hakabakut ki ong kasnam te kasnam la jong kata kade kabashisha. Wat hadin baklayo sngaw ya ki ne barro kamanisha kayat bed klem das ngap ka ong tang shikentien ka jinga day ka long na kadok nut na kasnam. Usai ningru menta ulanang start. Utip ya ke baka pertei ka keren Henry kam kta ya Hadin sau benai la pelong ka jing Yakob to ese haskul. Kapang ka day syapang ki kmi ki kpa jonga. Usai ning shim la tia barok shimit banto ya ka ese jong Ha ka ba ningkong utho ba ublei ula ai ya arsin ki kmi ki kpa. Ningkong ula ai ki tu ki bakha ya Bat ar ki tu ki ba ai jing im thama ya Kitu ki ba pen im ya nakakpo ka pateli ki ba ai jing nang jing start ya bat hikaya ba ka jing im ka ba treshitom bat ka jing don buram ka dei ka lenti ka ba shisha habala jit ya kum unong job ha ka ese jong bat na ka banta ka price ka ba ningkong la khot ya sha stage baro ki kena school ki yang bat ki dap da ka jing kemen ki umat jong ka jing sngaw kemen ki tuj na ki kmat jong ka manisha ba Thomas ki ba syong ringkat bat ki weipat ki kmi ki kipa jong ki kena. Ha kata kasngi usaining uwan pai haying bat ka trophy. Bat ubu bej haki kejat jong ka manisha ba Thomas. Da ki kmat ki balang umat ula ong kane ka jing job kamde ka jing job jonga ka de ka jong pi. Hadin bunsnem ka jing rikhi ka ba shisha bat ka ba jai jai ka sawa ha kata ka ying. Henry ki jing tenju jong ka jing im kimpat kut. Haka weipat ke benta jong kacu kanong ba. Umama bat kanya jong usaining ru kisa. Haba kitip ba uta ukana upa ki jukenya kum kajing Menta usa haka ying ruspa. Bat upule haka skul ke babha. Kajing kwaspa kami haki donut jong ki. Haka wei kesngi umama jong upoi kensan hajan kata ke area basa usaining. Bat ulas dang keli jeng tip haka snong. Haba gane ka khubor ka poi sha usaining nang yo tia barok simit namar ka jing syap tiang da ka sur ka ba syap tiang ong ha ka manisha mai lada umama bat inya ki persang ban simbyang yanga kumnongan le ka manisha ka kedup scam ya bat ka ong don manu ban simno ya pinang ne Thomas ru ula ong da ka sur ka ba scam menta pidei ukun jongi bat pinlong ukun jongi jiunom. Suki kisnem gilayat. Usaining ula jam na ka jinglong kena sya ka jinglong samla. Ula nang kiu ha ka jing pule batru ha ki jing yale kai. Ha ka sngi baki yale kai ha college. Haba job ha ka kerdan baningkong ha ka jing ya mare. Marba usaining uhiar na stage. Upendeng ya ka medal kesiar harendang ka manisha ba Thomas. Kitohi ki para marjan ki baju kenok bensyua menta ki sedang ban ong hadin ukena ulong ubadon sap shibun Henry katu katne ki briu ki basngau bisni ki ong apsyua enda ulahe penpawe ka jinglong jong man kapor Thomas uphu samrakhi bat ong omde kasnam Henry ki kam jong briu ki keren usaining menta ulapoi ha kasnam bakhadu ha college Kijing ang nut jong ki he uju ong ha Thomas. Papa ngan le e ka ba kraw da ka jing treshitom jonga. Thomas uju bab da ka jing iet. Kun wat ino ya ka jing long hok jong pi. Ha ka ju ka college. Usaining u kandu ya ka sabel. Ka sabel ka de ka kena samla ka bastat pat ka kemen. Ka wan na ka long ying ka ba pedang. Ka sultanat shibun ya ka jing ang nut bat ka jing treshitom jong usaining. Ha kabasdang kilong paralok pa bat suki kane ka jing adai paralok ka kala sya ka jing iet Henry usaining uju ong ya kasabel ka we ka benta ka basai bha ngan shim ya ka rai ka bahe ha ka jing im jonga klem ka jing bet jong ime ipa jonga haba ka yok sngaw ya kini ki kentien kasabel ka sngaw sarong shu ya kat banang yat ka por ringkat ka jing pule Usaining ulas dangru banle ki business project ki bered. Kanang ba unla banyang halaki jong ki kijat. Haba ka college kalakot. Ulas dang la ka jong ka kam khayi ka bered.
Ushim ya karai ban kran ha ka manisha bat Thomas chapang ka Sabel. Ka manisha kala ong mardor lada ka jingkemen jong pi ka don ha ka Sabel. Tena du menta karu ka long ka kun jongi. Thomas ru umenjur da ka jing sngokumen. Hadien katu kat nembanai la kre malum mala Henry da ka jing ya tok dan burom shining bat ka Sabel. Ha kata ka sngi ha kata ka area ka dap biang da ka jing shai bat ki sur jing roi ya tok. Ki umat ha ki khmat jong ka manisha bat Thomas ki jau. Henry kini ki umat kimdei ki umat jong ka jing sngosi. Henry ki dei ki umat jing kemen ka bakrau ba ukun jong ki usdang bante yala ka jong ka ying. Hadin ka jing kublai ka Sabel ka kta ki kijat jong ka manisha ha ka sen ka baningkong. Ka manisha kamsha ba ka Sabel kan ngu kijat yaka kala kedup yaka bat kala ong. Nadu menta pimdeshu tang ka persa jonga Henry pidei kum ka kun jonga. Ki brai baningkong ki long ki basngu tanat bha. Ka Sabel ka burom ya kikmi kikpa jong ukurim. Ka penut por bat ka petu bha ya ka rukom tre kam yeng na ka manisha. Ka kam khayi jong shining kanang kiustet. Bat ula shim ka jengkit kli baro ya ki jingdon kam pisa jong ka yeng. Henry kat banang yat ka por ka jingkala ka baphala kala pau ha ka jinglong jong ka Sabel. Ka stang siu sarong ba ukurim jong ka menta upe ja baro ki jinglut jong ka yeng. Na ka ne ka daw ka sngew ba kamdon kamshu ban sngap ne pek ya ki kmi ki kpa jong ukurim. Ka stang ban kren ha ki benta ki baret. Ka manisha wat hadin ba kayo i ya ki ne baro ka sngap jar. Ka shep tieng balada ka kren ka yeng jong ukun jong ka kala ban paj. Bat shining ula ban kuslai. Bun sien Thomas ong ha ka manisha ba ka dei ban ya tu ya shining ya ka jing shisha. Henry ka manisha ka khang ya Ki kintay ha shnong ru ki yo lat pan kran mon ki ong pek tang shuan ka persa ukun ulah kala. Ka manisha ka yo sngaw ki ne baro ka phu samarki bat lek no klam pan sngap. Henry ha ka miet ki khmat jongka ki jau umat ha singkli. Ha ka we ka sngi na i daw baret Henry ka jingjia ka bahe ka jia ha ying. Ha ka jing bitar ka Sabel hadu kamla shu ban kun halade. Bat ka kren ha ka manisha da ka sur ka bajam klem buram. Ha kata ka por shining ulawan pai na ka kam. Bat ulayo sngaw ya baro ki jingkren jong ka Sabel ha ka manisha na jingkang. Ka durkmat jong ka kelasaw na mar ka jing bitar. Urung sepo iyeng bat ong da ka sur ka bajai. Sabel lada don shu da ka we ka ktien ka persya ka kemi jonga ngan klet ba pidei ka tengah jonga. Ka Sabel ka sew kendet kampat jio i menshuwa ya kum kene ka jing bitar ka baklan jong shining. Hadien katu ka nesngi ka jinglong ha ka ying jongki ka tang kuslai. Ka Sabel ka sew kendet bat sew se ba shining ong kum kene na ka benta ka kemi bat menta kran shu ya ka. Ha ka we ka miet haba kamla shu ban susngap ka Sabel hi ka keli ya shining. Balai pimpersyang ban pensutu ya nga. Ka ong biang ya ka babakla ba pi ong ban ong pediang ya nga kum ka tengah jong pi. Shining ring mensim jelew ubat ya ka keti jong ka Sabel bat upak syong ya ka hajan jong Ha kata ka miet ha ka sen ka baningkong. Shining ya tu ya ka Sabel baro ya ka jing shisha jong ka jinglong kena jong ya tu ya ka kumno ha ka arta ba utang prasnem. Ka jing tengan ka pelong ya ban yat na ka we ka jaka sa ka we pat. Kumno ulong ubakloy ban sat pliang jaklia tang na ka banta ka bam. Kumno ka manisha ba Thomas ki shim ya na surok bat ay ya ka kerteng mapura. Ka jing itu bat ka jing iet ka baklam kot. Ki umat ki sedang tuj na ki khmat jong shining da ka sur ka baset rendang ong biang ya ka. Sabel lada kini ki arngut ki angel kim syam yang ha kata kasngi. Lek se ngan imshu kat hadu menta. Na ka benta jonga don na ki wepat uban kam krau banyaki ha kane ka pertei. Lada pimla ban burom ya ki angel jonga te ngamla ban imlang bat pi ha ka juk ka ying. Haba ka Sabel klayo sngew ya kane ka jing shisha. Ka Sabel ka sngew kumba ka syadam kan pajno. Ka sngew tu ya ka jing perkat baret bat ka jing bakla jong ka jing sngew se.
Kamare syakamra jong kamanisha bat kadem hakikat jongka. Kayam susi kaong artat. Mei ngalale ya kajing bakla kabahe. Kajing sarong kapenmat la yanga. Sengub hamhap yanga. Kamanisha kabu ya kakti hakli jongka. Bat kaong da kajing iet. Kun kajing bakla kabakla tang lada pediang yaka. Pila pediang ya kajing bakla jongpi. Kata kalabiang yanga. Naduk kata kasngi. Kasabel kakelalut. Kasdang ban syakri bat burom syuk-syuk ya kikmi kikpa jong ukurim. Shining ring mensim na kajing sok haba uyoi kumne. Kapur kayat halakacong karukom. Hadin katu kanasnem. Shining bat kasabel. Arngut kikhun kiba itenat kilayo. Kajing kemen jongki kapan imbiang ya kaying. Kaying kabaju jar-jar hadin kajing yap jong uaron. Menta kadap da kajing kemen. Kamanisha bat utomas. Menta kilalong kikimiki kipatemen. Barok kisngi jongki. Kayat hakabaya lekai bat kikhun bat yatuk khana. Kakam khayi jong shining. Menta kalahek bha hakata kasnong. Bat ulalong kajing aiman sim ya kisamla jong kasnong. Kitohi ki para marjan ki baju kenok kumne kumta ya u. Menta ki ong hakiwei. Lada pikwa yo i ya ukhun ubashisha. Pet ya shining ubabu ya kikmi kikpa halor jong baro. Hakajan mit keba itenat. Kamanisha kayang hateres. Hapelau jong kayang. Shining uyalekai bat kikhun. Ringkat kasabel. Thomas uwan bat yang hajan kamanisha. Kamanisha kapu samrki. Bat kaong ya u. Thomas ublei ushimno ya uwei ukhun nangi. Henry iPad yangi sa uwei ubakrau bat ubashisha. Kikmat jong Thomas kidap lagi umat jong kajing singokumen. Upet sahid penang. Bat kikti aingu ho ublei. Shining ulapan bakajing yadei bahaying. Kamlong tang nakasnam. Henry nakajing long brew. Menta ladadon kibakeli hakata kasnong sapang ukhun ubashisha. Uta ubapediang ya ukhana klem kmi klem kpa ubatangan nasurok takadok nut. Bat uta ukhana ubaburom ya kata kajing yadei. Kata katei kajing shisha jong kajing im. Bat wat mentaru. Lada ukhana ubatangan ubawan hakano kaying. Kamanisha kadai kabaningkong ban pli kajing kang nakabanta jongki. Namar kalapule bakanyam kabakrautam. Kadai ban omsya yano ban tiak halor kajing tengan. Pada episode nat singub like, share, komen, bat subscribe ya ke channel.